Kinong yalam ke FKJGP North Khasi Hills District hakalai potrik unailar arhajar arpsau kila penrem jur bat dawa bat penkeri akam nomor dor yo PP Yadav ublei block mission coordinator ka samagra shiksha abhiyan ka umling block hak district Riboy. Kani ke jing dawa penkeri akam yo officer kalalong hadian ka jingya yo ke jing ujor persya yo officer halo ke jing keti jing ban peren kam baklai la ka bor bat penkeren tomet ya ki paranong trei kamtam kinong trei ki bedi kilong kemia. Habakran ni kinong tok kubor uba asan lang dingdo General Secretary ke FKJGP North Khasi Hills District ha ka jingidon rengkat uba Gabrielson Education Secretary kilapan pau gijing si ke bakrau ban yo lu mi gijing ujor persya yo PP Yadav yo bala keno budan ketiru bat ki kam bamsap deng ba kejing pan pisa na kinong ket kam jongki managing committee jong school boper da ga bapen biet ban penyo ki scheme ban thau pan khana ki kamra class bat kiwe Kili ru bau officer udai ubapenan kam baklai la kekerdan da kebakren tomet ya ki pernong trei kamtam kilong kemi ha kabadang shen sangut kilong kemi kilamat kini kijing syakren tomet jong bat kebelapen sosi kalong bat terhadu badan napring kini kilong trei kebelatmu ban sange le trei no kani ke office kebadan hanong po na kaliang keseng FKJGP North Khasi Hills District Unit kanselet ra aru ya kani ngamat jing dawa ban penkendri akam no ya UPP Yadav Hagen ngasi kinong ilam ke FKJGP kilale ye kendo yang new officer ka kamrat rekam jong ban keren halor ke jingkren tomet jong persya kinong tre ha ka bala paru ban pan map lang bagi jing tho aka ba uhab ban soi dala dia hadin ke jingyan ya new officer la soi ya kan ke jing pan map une BRC bahane ponpo kebadai jong kamling blog sibun long ula pensusi ikan staff da kaba utritan yaki da bun ki habun kiliang but ladon ru hadu ba laingut ki staff ki badai kentai da ka jing keren jong da ka jing tim jing mai jong kala penlong ya i ba hadu ba isla suyam bai but yung bahadu bada lek saying ru dawan ban trei bang ru lating kelar ban yune BRC ba BMC betrehnya dan kadang-kadang nak yang jadi kasang ban yo ekene ka jingsha ila yawan nang ne ban kendu ya BRC ro bat kemju ngala kendu kini staff le long meeting nadu meneng ila ya tai la ya thir bah pangka e ga ba ja syang ne bat hadin bagi la ya thir ngila ya tai sani bah ngilap bakane bar khoi kamdai ba maki kichu wan complaint singi henre kadai ka jingsha hi Omdai bakatang tak kilaingut ki staff ki bayam ki ba kila sya haras ha une u BRC andre kila yulang dabar khot ki staff ki batreng ne kila long nang kaju kasur ba kila batai ba lele sya ba den kana ila kendu do ini BRC ila kelib ni anu ban mu uru ula pediang ya kata ka jingle tu da ka ba ila pa soi ro yo ya ka kaneka apologies letter the bat hadin ngiyo ru ka jingtip ba une u BRC hane u sya terwaru syaki school ka badai page hapo ka mling blog berkomju ru nadu miswa ko misting blog u penbit yaki da ka ba un ai ki scheme ki toilet additional room na po ki school but quick Teba ban ai ki ka scheme Henry ban habai pisa pat yo mun ban siu pisa kalalong ba kaskim kalaya lang ba jong uni hap siu pisa yu unang ne bat sayo kata ka scheme haki school kibre hap school hap school ta hangi kesang sulong ba kumno kata ka scheme kibre jong school hap siu pisa ha une u BRC kamta menta kan ka school kan ka education hap ka megalia jungi kala hiar bah kini senam bat nalor pakai education kalau ada biar lupa bat kane ka jingsim pisa kadang kalong penban kadang penhiar isu ya ka puli putih yang ne po ka migalia jungi dalang ba ka jing don jong kini ki judge BRC mo kan sa penlong ka jingdu mensim ya ki school ban kantre kam bahar subu ada menta kan detang san po hajar ka ban sna toilet hapsiu no angne san po hajar jagamut kan no hin dang treasure amta kaskol kan no kan biang su kaskol nalar ba labun hakine ki jaka subun ahne po ri bhoi lai ki school ki bom biang sta la kamtam ki school woman he dang bun ki ban hab wiper bun bahab ban sna
kad kum dang dai ban ai bha ban ban seluruh ke school bakin sina bahaya kini ki bayok skim na kanika department hendrai da ka basim kan ke pisa ka penolong penban ka ba long ka ba kelong banyon ban yaki school bat penduk sim ru yaki ta ka juga pur na kaliang dungi la perkhat ba une usim kini pisa punya cai hato punya sya da ka ba unai bang school pun pai bang school dala ada na punya cai kan penukam cai te kan la pen ilpa ba kadon ka sedin ka ba une ba mersi obi biarsi la le nadu miswa